Jingïeit bad ka jingshaniah ka long kaba donkam eh. Bad uba shet kylla ïa ka jingïeit jingshaniah ka jong u paidbah u dei u Ingkhong Shalangmat. Ïa kane ka kyntien nga kren balei namar nga sngewthuh bad nga ïohi ïa phi ki paidbah. Kat shaba nga leit mynta ka kynti khlem ïawer. Hynrei ki shu tip, ki kylli na ki rangbah, shano ka meeting u Maheh mynta u don. Khlem ïawer, khlem khot. Kata ka mynsiem jong kata ka jingïeit ka jingshaniah ïa u Maheh ka don. Ha kaba ïa poi da ki spah bad da ki bun spah ngut. Ha man ka meeting iba nga leit kaba ngam lah ban mutdur. Ha ki shnong, ha man la ki shnong, ki paidbah ki tuid. Ba ki wan ba ki tuid. Ki wan da kata ka jingïeit. Ki wan ban pynshngaiñ. Kane kawei kaba nga ïohi ha ka jinglong jong ki paidbah ki jong ngi mynta u snem. Ha ka rally kaba 9 tarik. Bad haba ka leit thep kyrteng filing nomination na ka 4 tarik. Nga la ong ïa ki riew rangbah ba ngim da donkam ban da ïawer briew than namar ka lut ka sngi ka lut ka ïa. To tang para rangbah katto katne la biang. Hynrei ïa tuid da ki hajar. Ïa tuid da ki hajar. Kane ka pyni ïa ka jingthrang ka jong phi ban ïohi biang ïa nga ba ngan don ha kata ka position kaba biang kaba nga ïoh ban ïarap bad kner ïa ki kti ki jong nga na ka bynta ban ïarap ïa phi khamtam eh ha ka eh ka shon bad ha ki jingdonkam kaba phi donkam palat ïa ka jingïarap kum u MLA jong phi. Ha ka 9 tarik ba nga shu pyntip ba nga ong to ïa pyllait por khnang ha ka 9 tarik ngin sdang ïa ka rally kaba kham heh. Bad ka rally kaba khatduh kan long ha Sohiong hangtai. Te ha ka 9 tarik nga khlem leit ïawer ban ong ba ngan leit rung ïing. Ki nongkyrshan ki jong ngi, ki khmat ki jong ngi, ki nongtrei ki jong ngi kim leit rung ïing. Ki shu ong na ki sub unit bad unit Maheh te kiba bun ki paidbah jong ngi nangne te kiba kwah ban ïaleit rangshken bun ngut. Te kham phah pahuh ki kali. Te ngi phah pahuh ki kali. Mih ki paidbah kali dap smam smam. Haduh ba katei ka madan Seh Bilat hangtei ha Rangshken. Ka madan kaba ïaleh 11 ngut ki player. Bad kiba na shabar bad na sawdong sawdong jong ka madan. Ka dei ka jaka kaba heh. Khlem ñiam madan. Paidbah u la wan tuid. Kumba sih hadem ki ïeng hapoh madan. Sha surok baroh artylli ki surok, kawei ka surok bah, bad kawei ka surok shnong. Shu dap shnong. Bad ka estimate kaba ki ai ka long kan ym duna ïa ka 15,000, 16,000 ngut ha katu ka sngi. Kane ka pyni ïa ka jingïeit ka jong u paidbah. Ka jinghabat ha kajuh ka por ruh ka jingbitar jong u paidbah ïa une u MLA uba mynta. Phi ïohsngew na ka jingkren jong ki nongkren ki jong ki. Na iwei na i thei samla nangtei na Demthring. Iba ka ïing ka jong ki ka la aiti lut bad mynsiem, bor bad sor na ka bynta ban pynjop ïa u samla. Hynrei kaei ka la sngewthuh ban, la sngewthuh ka jingbatai ka jong i. Te kane ka long ka jingbitar kaba pynlong bym dei tang ma nga ban leit rally. Ïa ma phi mei, ïa ki paralok parajor, ïa ngin ïa leit rally ban pyni ïa kane. Kane ka ktien phareng, the wrath of God. Kaba ka jingbitar, ka jingbitar jong u paidbah. Phi ïohi u Bah Mister John ba u ïathuh mynne. Mister John ba ong noh u dei uwei na ki rangbah kiba pyrshah bha ïa nga. Haduh naduh ki snem kiba nga dang ïaleh MLA na kane ka thaiñ ka jong ngi. Hynrei mynta wan da kata ka jingngeit, da kata ka jingsngewthuh ba une u briew uba u jied u la bakla. Ban ym dei ban kynnoh ïano ïano ruh, hap la bakla dei ban kynnoh ïa lade. Te kine kiei kiei baroh khoit kiba la pynlong ba ha ka 13 tarik pat da la pynlong rally ma ki. Shimiet shimiet leit rung ban tyrwa pisa 1000, 2000 tyngka tang ban wan rally. Leit rung man ki thliew bri, shah thwet shah beh kumba shah beh ki mrad. Namar ba ym ïoh jaka ban rung. Namar ki volunteer ki jong ngi, ki nongtrei ki sub unit jong ngi, kam dei ba nga ong ma nga. Hynrei ka dei kata ka jingsat ka jong ki kaba tang shu i ïa ki la i kum ka nai rabit. Thwet sala. Ha? Ki khlem ïoh rung. Leh kumno? Namar bym ïoh rung, ïa slok da ïa wer ïa ki nong Umroi, ïa ki nong Pynursla, ïa ki nong Mawphlang ban phah kali lang. Phi la i ha ki comments. Mynnin ka sngi u dang ïathuh uwei u rangbah ba wan uwei u nong Umroi hangtei u wan pan pisa. San bus ki wan nangtei. Ki la ong ban ai 5000 kawei ka bus. Ban ai 1000 kawei ka thliew briew. Ban ai ba sha. Nda la kut ka rally. Da ki wad ïa kito ki briew jong u Samlin kiba wan na ka bynta ban pan jingïarap na ki. Wad mlap, da phone ruh kim shim, da ki wan mynnin. Uwei u phah sha uwei, uwei u phah sha uwei. Ki da tim, sa peit hapoh ka YouTube, hapoh ka mobile ka jong phi. Kiba don ka WhatsApp, phin ïohi ba kito ki nong Umroi ki da tim, ki ong pha Samlin phan da rep kput. Pha leh beiñ ïa ki rit ki ria, pha thok pha shukor. Ïa ki bapli kiba dei na shabar jong ka constituency dang nud ban thok. Sa ïa phi lei ba kheiñ ki briew la jong, ngin ïa leit shano ne se? Ha? Thok, kyrdan briew ki leit shano?